Kohimen ko para bayit hautrai Jesu Christ minta kasngi ngakua ban puson rengkat batpi halor ka jingkardor jangene ka ayam kabangin sestang na ka tayo banwan nadu ka tayo banwan kad ayam kaba kerpang kaba ublay ubu na kabinda jangi lembah kabalang kalong ka ayam lent ban ngiduai ban pinkre yapi kadba ngi baro ngi lay siya imane ngi lay duway hakas ngi balang berdepe nang tangis tang iya ka ayom lent pada hakane ka jingkaran janga ngan persyang ban yarap yapi ban puson renggat batpi kumno ngin pen kere bat kumjuru halor ka nongrim jong kane ka jinglenium baro saupos ngi haleluya tos ngabha puson ba papindup ngautu Banhagane ka jingikai janga ngan pensyong nongrim laitilli ki binta kaba kongsan jangka jinge jangi bat ka balang hapo ka balang lese ngila ong ladang yong baleng ilong ki kun katolik ngidon laitilli ki paya kaba kongsan ha kaba ngi pensyong nongrim ya ka jinge jangi ngidon laitilli ki paya. Three pillars of the Catholic Church. De lempa kene ke jimpuson halor kine ki laitilli ki paya ngin sestang banyoi kumno ka balang ka sei babhatam nagabinda jongi sei ya ka babhatam nagabinda ka jimmane jongi haleluya tahabang ikran syapang kine laitilli ki paya jong ka balang Catholic banning kong kalong sacred scripture kabamut ya ka jingto bakui kaya kaba kaketinu bele kekeren hangi hangalor ka jingra ke lent halor ka deka ayom nangda baar kalong sacred tradition ya ka jingikai bakuit baro kabahiar pateng habang ikran siya pang ka sacred tradition ne ya ka jingikai bakuit baro ne ka dustur bakuit baro kabahiar pateng kumno kahiar pateng kabamod habang ikran halor ka ne kapang ngideben peit ya ka jingikai jonggi apostol bad ka ya ka jingduai jinge jongi ya ka jinge kabangi pensyong nongerim nangda ngideben peituru ya ka liturgi jongga balang nangda ngihaben peituru ya ki jingikai kabakiar pateng lempa ki rikoid bad kabangi kot ya ki patimen jongga balang kumno kila pintrekam ya kanega jingikai jongi apostol kaba kila yomad haga jingim jongi balengi ay burom ya ka sacred tradition bale omde tangka scripture omde tangka jingto bakui namar shua banto ya ka jingto bakui ki apostol kila yalap shua bangin yo ya kanega bible ngidon ki jingyalap ka Bible kam shimlawan ningkong henre ke jingyalap kalawan ningkong ka Bible kalawan hadin ke jingyalap jongki apostol tinakata ka daw ngiyong sacred tradition sacred kabamot kul sacred scripture sacred kabamot bakui bakentang tam ka jingto bakui kalong kentang tam bat kumjuru ya ke jingikai baro jo habang ngidon haka balangro kilong kibakui nakataka daw kabalang kabu sacred tradition ya ka jingikai kabahiar pateng kane kalong kabakongsan na kabinda jongi buna pren jongi ngim sautu yang kane kabinda buna pren jongi ngi perkat tangga jingto bakui marwe bad bun gi bri ki kili hangno kadon kane ka nongrim jong kane ka jingle niam jongi bun gi bri ki kili ngam lapre haka bible hangno la tong hi habelle kumne habangi kili kumne ngikalet baka balang Catholic kadon ka paya baar kalong sacred tradition ya ka jingikai kabahiar pateng kaniru kalong jingikai bakui namar
kata ke jingikai kawan nae Yakaba ki apostol ki la yesngo naka shindur jongu Jisu. Naka jinkan mau jongi. Naka takadaw larangi peit haki scripture haka jingto baku idru kalato kumne Yakabang ila yosngo Yakabang ila yo I Yakabang yo mad Yakaba ni im ni yalap shapi. Omde tang Yakabala to Henry Yakaba kiyomad personal. Kamut sacred tradition kabamut kane kawan mi naka personal relationship jongi apostol badu Jisu. Kaya kaba kongsan ladalong kumta. Kaya kaba kongsan ka personal relationship. Ka jingyos ngo baro kaba kilayos ngo naka shindur jong u Jisu. Yakaba kilayo I dala ki jongi keman. Kilayo I ayu dala ki jongi keman. Kilayo I yaka jingsha shitom jongo Jisu. Kilayo I yake kambala kabau Jisu lale. Kilayo I kumno Jisu keren bat ki buriu. Kilayo I kumno Jisu pinyade bat ki buriu. Kilayo I kumno Jisu ya keren bat ki. Kilayo I kumno Jisu la shashitom. Kilayo I kumno Jisu la ya. Kilayo I kumno Jisu la mipan na kibaya. Kilayo I kumno Jisu la kiusha bane. Kane baro ka kendup hakaye ongjam ongjam sacred tradition kumno ngin penkala haka kasi ka ya ka dustur bakendang kabahiar pateng lembagi apostol ngilaban betai kumne don ketin bapaka ban penkala syakatin kasi Ti kabamud hakane ka sacred tradition don ayu part shuaban mi yaka Bible ki apostol kinia mas shuaba don ka Bible ki apostol ki kinia mas nadu ka por Jisu on to le yakane ban kinmau yanga hadin ka jimmi pa jungu Jisu Christ ki apostol kilayim kumno kilayim dah ka ba pinmenda yakata ka jinglenium ka ba Jisu la seng ulabu Hakataka por klampad to Bible. Kile yakine baro naka jingan ma I jongi yau Jisu. Seka sacred tradition kila yai beteng. Kala don liturgy hakataka por. Henry kipin kili shano kala to kataka liturgy. Kala to haka jimur jongi. Haka jingan ma jongi. Haka mensiam jongi apostol. But kumjuru baro kita ki kristan beningo keba yashimmen dalang but ki apostol kilabu kala sutid haka donud haba kala sutid haka donud nalorba ki kristan kilong kam kindiat ngud don kam satya banto ya ka Bible namar kims ngau don kam satya banto ya ka Bible namar baro ki badon lang kumba don mapi baro ki bayoi hi hala ki jongi kumat baro ki la yos ngau hi lala ki jongi skor baro ki la ngau tu hi baro ki la kinmau hi Te don kam shubanto nakata kadao ka Bible kalawan bud yaka sacred tradition. Hallelujah. So tu baro ngakkai yakane bapindup snautu kindiya. Pin snautu kindiya. Kabanga hikai kumne pin salai ludru bon jai ki jingar tatin ka bapidon haka kli jompi. So tu niem bon apdain jonging don bon jai ki jingkul mar kli. So tu niem bale kalong kumne hani hang no don haka Bible. Take a liturgy klampat to haka Bible. Don kam banto namar kane longa practice jogi. Kane kalang liturgy kamamud ka jimmane jongi kumno ki mane yau Jisu kimbat to haka Bible. So tu niem don kam ruban kumno ban lada habapi wanchane habangi perlong ye ke jingduai ngiduai yaro haka tin ka tilij barong don kam banto haka Bible. Satu niem. Kane kalam mina kano donur jongi habangi dap da ke jingi du Jisu. Habangi dap da ke jingtim burom yau Jisu kiburiu halaki jongi jingsno halaki jongi mensiam kin stang ban mane yau Jisu ki stang ban duai nangda ki apostol ki pinwan doria ka liturgy kabamut hapo ka sacred tradition donayu ya ka liturgy baro ka ba kumbangi yo iminda kamas bakuria ke sacrament baro Nangda lato haka wepat ka kotomde haka Bible kata ka poi haka jingikai jonga balang. Hallelujah. Pisautu niem, pisngap niem,
pide ben sautu syai kadaria kene ka binda pide ben sautu ba kramba ngin sautu bale ngi im kumne ha ka balang bale ngi le jingaseng bale ngi leit mas bakoi bale ngi don kam bale sacrament bale ngi don kam mani sacrament baro ka wan na ka sacred nangno ka wan na ka sacred tradition nangno ka mi sacred tradition na ka jingi kai jongu jisu nangda kaneka sacred tradition kaneka jingi kai bakui kabala hiar pateng na ki apostol nangda ki bajan badu apostol don bon ki kristan ki bajan bad ki apostol na padeng jongi ta ki kristan ki bajan don ki bastard don ki pat immen jonga balang kadin ka jingi ap jongi apostol manobala stang ban yai batang ye kene kam kitu ki bahe behind ya ki pat immen makiru ki stang ban hikai ya ka ju ki jingi kai kaba ki la yesno na ki apostol kalakiar pateng sacred tradition kalahiar pateng lemba ka shindur haka ju ka dukam hakano kano kal jingim jongi jaid ben riuru ngilatip habang istang kumne ngila yo ya ka dustur ka rukam im ya ka culture lemba ka shindur jongi patemen jongi ngisai le kumne nangta ki ai pateng kumda ter don ki bru ki bai dawai kalau kumno kata ka jingai dawai kalau wadi ki kunru ki ai dawai kalau minta esor no nangno ki yo Shua ban yap uppa unai no ya ki dawai vadka buit ka bor shaki kun let's say unjin uwe na padangi kun banong kade kumne pide ban pendon gam kaneka jingtum kaneka sla kaneka tit kaneka dawai nanda klai kumne kala hiar pateng lemba ka shindur omdon batto mano shanoru saduniam kade ya kaneka ju kaba ngikren halor kaneka jingikai kaba pateng jingikai bakue jingikai kaba kentang kaba hiar pateng sacred tradition langsung tu ha nangda kaba mut sacred tradition ka kentup ayu ki jingikai jangi apostol baro ki jinglenium liturgy nangda yaka jingait kabaki bangait kilapla bad kumjuru yaka jingikai kabaki ki patmen kilayo pidiang na ki apostol happadeng kaneka por kadangjia kawai pat ka jingjia kadba kaneka sacred tradition kadang yai bateng ki apostol kilastamban to kabaka roya ki kristan habaka roy ya ki kristan nanda kito ki kristan ke bala yo pidiang ya ke jinge kilastang ban leit keleng omde tang Jerusalem kilastang ban roy ya ki kristan keleng don ki kristan Ephesus don ki kristan Antioch don ki kristan Philippi don ki kristan keleng te ki apostol kilasautu ngimla ban leit malle ki jaka te kilastang ban to ayu kilastang banto ya ka Bible kenamba kilaban ra wadla dakim poi satoru kinpa yaki dakane ke jingto bakoi omde kumne u Peter ulato u Paulus ulatro u Jacob ulato u John u Yanis ulato u Matthews ulato u Marcus ulato bad kilapa kileng kini ki jingto jonki te suki pasuki kila pinbandur kila lumlang baru kini ki jingto bala poi keleng bad kila bulang bad kila pusonlang rengkat bad ka jing persahad jong mensiam bakoi bad kila benrap ya ka Bible haleluya sautuni minta ong hanga kaya ka bawan ningkong ka Bible ne ka jingi kai ka bala hiar pateng na ki apostol minta bela sautu haba kirli hangno kadon ka nongrim jonga Eucharist bakuit pinum don kamban kulmar jingmut sadunia lada don mano ba kirli api peni ha ka Bible hangno don sacrament jimbla pop pim don kamban snow kulmar jingmut namar kita ki liturgy but ka jimmane but baro ki sacrament kalayait bateng claim da don ka Bible shua ka Bible ro kibru ki leit plapop ne kila plapop badno shaki apostol
Siya ki apostol. Nangda siya ki bishop. Kaba ki apostol kila pinkantang. Kane kalong sacred tradition. So tu baro. Hallelujah. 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 Nangda. Habadon ka sacred scripture but sacred tradition. Ka balang kalastang banna. Shimdi pura yakane kam namar. Ka kamram janga balang kalong banyada yaka scripture but ka sacred tradition. Ka kamram janga balang kalong banai jimpen shai na ki posh ki por ya ki banget bakinnam bakalalindi bakinnam kolmar kli tendeng hadin ka jingiab jongi patemen lese kristan ki batimai ki wan kistaman kli kumba kli mangi bale kumda te mano bade ban peitia kane ban batai kalalong ka kamaram jong no ka balang ka bor jong ka balang dehina kata kadaw ngi ong ha ka balang ngi don magisterium bu na pren jombi pimtip na kata kadaw ngaki khai kumne tamba pindup yo jing shai halor bun ge binda jong ga jinge jongi hallelujah pi baro pis ngabniam te ka jingi kai ka baklidu tam janga balang kam wan na ka magisterium kadon hapo ke jimpe jongu pop badu pop utung ya ki cardinal ban peit ya kane ke jingi kai ba kamla ban bakala lada don ha kano ke jaka ki bru ki hikai bakala nangda ka magisterium ga manong peit kane kam de ka dur ka sacred scripture but ka sacred tradition ka hikayagi te kan pin beit biang magisterium shisin la ong eye na ka liang janga balang na ka magisterium ngi haben kongu larangim kongu kito ki bayar light na ka neka jingkongu kinsami shabar ka balang ngi haben kongu kane ka de ka jingkongu kabang ide bandon ngi de ban kongu ya ka magisterium ya ka jingi kai bahaklitam janga balang magisterium kan batai ka penshai haba ki brukis ngau kolmar lada don mano ki bastard ki stamban hikai bakala ka balang ka ong omde kumne ka balang ka mot omde kumne ujisul hikai omde kumne ka sacred tradition ka hikai omde kumne ka liturgy ka yai te haba don ka jimbakala ka magisterium ka wanra ya ka jimpen shai ya ki brio bakindup roy ha ka jinge kabamot baro laitili ke binda kadang yang sakina ka binda jongno yang sakina without Chris satu niam ka sacred scripture ka kadaw yano ka jindo bakuit ka kadaw yano ya ujisu ki ka sacred tradition ya ka jingi kai bakuit ka hiar pateng ka kadaw yano ka karan shapang jong Chris Bad ka magisterium ka penshai yangi shapang jongno shapangu Chris ka balangru ka penshai yangi shapangu person jongu Chris ya ka jingim jongu Chris ya ka jingsha shitom jongu Chris ya ka jimmi pa jongu Chris ya ka jimpenim ka ba ngiopedia tang kane kalanga summary jonga jinge hallelujah sauto shai kada sauto nem halor kane ka pang omde bandon kano ka jings no kolma halor kane ka pang omde bandon kano ka jingi kai bakala ladang hikai bakala nginum beshu ukunjongu Chris hallelujah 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 sauduniam taminda daka bas ngautu ya kane ka benda ngako ban yalam yepi shaga jingkardor jangka ayom lent ngasimpor kindia dan batai ya kane ki laitili ki paya jangka bala Catholic dena kata kadao ngiha ban sautu ka kamaram ban ninggong jongi kalong ban nge ban kongu ya ka ba kabalang ka hikayagi hapo kabalang idon jinge hapo kabalang idon jingpenim ka ba modayu hapo kinigi laitili ki paya habangi kongu habangi imba ngin senang ya jan ba jisu sonto baro
minta tentang don ke jingi kai tang hapo ka balang ni don jimpenim kaderu kade sisharu kata bale hapo ka balang don ayu don ga jingto bakuin don ga sacred tradition don ga magisterium habang is tang ban kongu but kindiu baro kini ki laitili ki paya jonga balang automatically ngilong ki kun balaitim ngimnum yait bakala nginum thoroma nginum ngop ha ko popru bangin long ki kun ki bakindiu ya ka jingko id ha ka jingim jongi tena kata kadau ko himman ko para kin mau ban scam ha ka jinge ban scam ha ka jingkongu yau Chris ya ka balang barokawe minda bale ngidon ayom lent kumno ngelaban yo I ya ka ne ka ayom ha ka Bible hatto ka Bible ka kraniam shapanga ayom lent hoy ka ayom lent ngelaban yo I ha ka Bible ayom lent ka ba mod saupus ngi jonga jimpen kre ha ka ba puson ya ka jingsha shitom jongu Chris ayam lend kalonga jimpen kre shirhem jongi jimpuson shirhem jongi banduk jangan badu jisu ayam lend kumba ong yaki rikuid baki patemen jonga balang kane kalonga repair shop kumba ngilay siya kidukan ban pensna kali habas niyo kali ngilay ban repair ban pensna biyang yakamen siyam jongi ayom lend kalong kumne hallelujah nangda ha ka Bible habangi pet ha ka gospel jong Matthews kabasaw ar nius ngo kumne kapule kumne habau jis uladeb shajingit saupus ngi saupo mit ulastang bantengan kakatino bala ka ang habau jis uladeb shajingit saupus ngi saupo mit ulastang ban tengan kabamod yaki kamban ningkong u jisu u ramba ulale ayushwa ban stang ban yalap ula shajingit minta kaperte kabatay start yaka jingsha jingit baki on o jingsha jingit kabamod kiar na katokat ne ki kam omde shisha ban kiar na kabam gadi so dunia ngi batay start kumne namar ngim tre ban kongu ya kabau jisu lale bun ki bri ki batta start nanda ki kado kumneru labiang henry kahe kabau jisu lale ulalong uba perking ban shajingi halor kane ka pang omdoni veiru ba karngakli namar lese pikli hangno ka don ka Bible hangne la to ha ka Bible so dunia hangne la to ha ka Bible bau jisu la shajingin hato pila banong o ha kata ka por shajingit jisu mon ula kiar na ki brio ula kiar na ka mobile phone ula kiar na ki chicken ula kiar na ka dosia ula kiar na kene ula kiar na ka kali ha kata ka por jisu om don mobile phone yes or no ha kane ka juk chongi don mobile phone hallelujah hallelujah nangda lada ter shushu ladangi pet ngila banyo iru ha ka jutam barim halor kane ka saupusni on unnova ulasa rengkat bat kikun baro laingut kikun persa bat kalau prangut kiberyu kilasa ha ka vai ka yingling saupusni bado saupusni uble ula penhap slap ane kane ngi peit ha ka Genesis henyu kadar ngi pule ya kane henyu kadar ngi pule saupus ngi unowa bakinga sem jongo kilasa ha keling but saupus ngi uble ula penhap slap badula penku dia ka pertena ka pop kapamod kata ka jingsle saupus ngi kamod banle ayu saupus ngi ka jingsle saupus ngi namar ka jingslap kalong na benda ayu ban penku dia ka pertena ka pop sotuba wadnum yotia wadnum samtias ngabha kadin pad wadnum ong kanre
Pide ban sautu minta. Hallelujah. Saupus ngi jangka jingsle kalong na bendayo. Ban penku dia ke perte naka pop. Saupus ngi kalong kapor bangin yai lemba ke jingshitam. Ban pensna ya ka mensiam jangi. Ban penku dia ngi naki pop. Ladapi ay tang shisngi kata kalabiang. Nanda pe shushu. Haka kitab Exodus laipusau kadprang atrai laipusau kadprang ipule komne bau Moses ulasa saupus ni saupumit hawulum Sinai klem di eye saupus ni saupumit Moses ulasa marveshano Haulum Sinai ban pediang ia kesipo hukum na ubelai. Ban pediang ia kaktin ubelai hake jingim jongu kumno Moses ula penkare ula sya jingi marwe shimet jingai na ki paralo jingai na ki beryo klam ya keren badno ula don hapadenga retreat kabakerpang ula pelong ka retreat kabakerpang minta pe sautu kai ka jingdumu jongi retreat kabangyo kai ka jingdon kam jongi retreat center keleng ki retreat center ki yarap yangi bansa jingai na ying bansa ha ki rikenja da ka ba puson ya ka tino ble bandu pidiyang ya ka jingai kerpang sautu ni em kane kade ka jingdumu jongi retreat ni im ha rengkat badu jisu puson jili ya ke tino bale nangtang penkadang ya ke jingim jongi da ka bai kabamod ka jingsha jingit kadondro kawe ka jingmod ne kayam len kadan kawe pa jingmod ngi pendeli ya kie hapo jongi bandup dap da ka jingaye jongo bale we empty ourselves to be filled by the power of God. We empty ourselves to be filled by the power of God. Ni pentili ya ka jingim jongi bandup dap daka bor jongo bale. Hallelujah. So duniyam. Kalen ka bamutayu kane kalong ka process ka jingya lindi jongi ban pentili na ke baro bandup dap daka jingaye jongobale bor jongobale jingi jongobale kabamur saupus ngi jongga jingpen gandang saupus ngi jongga jingpen ku haka jingim jongi nandang ipe shushu haka kitab baningkong jongu jongi sem kat kindai kat perang ladang bakala dan hangdo kawai pat ke jingjia u Elijah ula leisha lum korep dakabayad saupos ngi dakababam hakas ngi baningkong upu bala ay dak tengap nang da ulayad lendi kadnos ngi pet yaka jingim jongi pai di Israel ngiyo ibiang yakane ka number saupo biang haka nadu ka por bakilami na Egypt hadu banda poi shakari kulat kalashim saupo snem but saupo snem jangga jingsha shitam hagari kenja badu belai ula penkadang yaki hagtakapor omde ki bru ki la penkadang yaki omde ubriu ula ai bam yaki omde Moses ula bam ai bam yaki manoba ai bam yaki uble marwe ula ai bam yaki saupo snem kabamut habang istang banyard yaka lindi jongo bale uble un shimdi yaka kam jongi hallelujah Santo va minda usnem ngakwa baro pi ki badon ki bas ngap yanga pen shimkiano yaka ayom len wadnum sakot tang hakas ngi toding banle kaweka lindi dempana mangas ngi shimkia katakam shimud ong yepi man saupus ngi pede ban charging ngan sabata yepi man le kumno pitepi Henry Bunstein ngi gainsting minda usnem ngi kwa ban yait badu jisu kam kerpang
baram api badon hangne shim ya ka jingarai ban perlong ya uni snem ya ka ayam lent kam kerpang da ka basna utu shai kadar kai ka jimmod janga ayam lent. Hallelujah. Nakata kada nga kran mynta kasngi haba pistang nadusngi balang berdepe pin shimkhiano ya ka ne ka pang te pin mongshu o ngim tip pin satip mynta kasngi nanda pin sostang ban pin trekam ya ka jingtip ha ka jingim mensiam jompi. Hallelujah. Hallelujah. Nangda ko himmen ko para hadin bangila puson halor kane ka pang jonga balang ngila banyo iru haka jingim jongu jona habau jona ulalesha nineve habau jona ulalesha nineve ulayala haka linnong kabalai lai batsau hapo saupos ni ublayun pinjod yakane kanomba hapo saupos ni ublayun pinjod yakanomba but kini ki bru ki Kumno lada uble ula rai ban pinjot ya ka nomba hapo saupos ngin le Kumno ngin sajingi ngin pong ya ka berni ngin shang how de pay but ngin duwai hakama tu ble bad kila light luid na ka ta ka jingjot kabamod saupos hapo saupos lada ka wan ka jingjot ladangile hapo saupos yaka jingim bariubale ngilaban pinsange yaka jingjot om tang hangi henre ke nomba baroka we kadon ka bor ban penim yaki bariu dak ka bayai lemba ka ayam len lada manga bad mapi ki bas nga pianga pishim kia yaka ne ka ayam ban om tang nagabinda yalade shimet henry nagabinda ki bayir batoin jombi nagabinda ka jait benriu jombi arngot ne laingot haba ki duai haka kerteng jonga kan hangdang adon hapdeng jongi ublay ulaong jisula om yes or no haba mangingi shimkhia yakane ka jingkot ka jingwer jongu jisu ban perlong ya ka jingduai kerpang ngin salai lui na ka jingjot Lese kibas ngap yang ana padang jompi ne kibas ngap yang online lese pidon ke jinge ha kinga sem jompi lese pidon ke jingjot pidang yakandu jingjot kawai hadin kawai pap lese pidon jingso si kaba palat ha ke jingim jompi lese baru shing shisem kidang jaw umma lese pis ngau kot lad kumno ngi lai lui na kene ke jingma kabang yakandu Lese hayinga sem jombi donki himmen ki para kibam kin mau ya ubale donki himmen ki para kiba im patar donki jinghuri huraha kinga sem jombi lese mankas ni pi don jinge namar kiba yid batoin ki akajia ya penkul mar ya kinga sem pidang snow kud lad but minda ujisu kren happy ba lada pi koloi ban shimkia ya ka jingko jongobale but pi shimkia namar kane ka de kaktin ubale kan seiso ha ka jingim jompi namar ngiyoi ha ka jingim jongi beriu ki ba shimkia ya kane kam kilalai tem ba lemba jongi ka jait ben riu kalalai loi hallelujah lada pi kum ka kami ne kum uppa ne ki kun pi shimkia Hoy mintangalas ngawuto ngadon ka jinge haying jonga ngadon ka jimpang haying ka sem jonga don ngadon ki himmen ki para ke bala sakama ban penim yaki nga ha ban yai lemba kane ka jinge then kaya ka ban sajia ublay un shimdi ya ke jing dollar jumpi ublay un shimdi ya ka jingma ka bap ya kando bad kumba ki nong nineve kilayamad ublay un pinjem no bad un snawulem yapi un snawusene yapi un stang ban eat yapi un stang ban kring yapi sashasin shakasin da jogu shisin ublay u shimdi yangi ka jingim jogi kalong ka ba seiso hallelujah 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 nangda ka balang ka ong kumne kabalang ka jingi kai janga balang ka bakam kong san ngilaban yo na ka CCC jingi kai janga balang Catholic jingi kai niam janga balang
Catholic. Catechism of the Catholic Church. Kahikai kumno halor kaneka ayam. Ngan pule. Katsau lipos sau. Number katsau lipos sau jangga CCC. Jingi kai niam jangga balang Catholic ka ong ka ayam lend kalonga jingkot yangi ban kela kabamut. Metonaya. Jinkala yakadonu jangi. Change of heart. Metonaya. Nangda kala angru ar sanspa sanbopra kakren shapanga jingduwai kabamod ngi pendima yaka jingyade jongi badubale bale ngi duwai ban pendima yaka jingyade jongi badubale ngi duwai pat pendimai yalade ne pinbiang yalade pinyo yaki baro dake jingshisha ke jingdumu jonga jingduwai kalong ban pendimai biang yaka jingyade jongi Bad ubale. Nangda ba arayu jingsha jingit. Balengi sha jingit. Ban pendima yaka jingyade jonga mensiam jongi. Bad ka met jongi. Satu niyam. Pendima yaka jingyade jonga mensiam jongi. Bad ka met. Bunsin ka met kayad la jong. Ka mensiam kayad la jong. There is a divided relationship in our life. Ka mensiam jongi. Kayait marwe kamet kale kadba nagataga bon gibriu kilemon denem de don gibriu ki dibuai nanda ki kodiala de kristan don gibriu haka porlen ki baam kadba mon ki on ka de kalen kamamut ngi aila dia kamet jongi ban le kadba mon nanda ngi kinyot ya kamensia takakaktamut there is a crisis in our life. There is a crisis. Kadon ke jingkulmar ha ka jingim lajong. So tu niam. Kawe ke liang ngikwa ban lebha henreng imju kongu ya ke jingkwa jong ka mensiam ngikam kongu ya no. Kado. Nagata kada bun apeng jongi ha ka porlen rungyong mano bala ban nim kumne mano bala ban kindian akaban bamdo mano bala ban sha jingit ngiyong ikli kumne denem de mano bala ban sha jingit lese kibriu ha America kibriu ha Rome kibriu ha yu Germany kilaban le henre mangingim laban le ngi shaiton kabamuta yu ngimpat don jingyade bat ka mensiam bat ka do. Hallelujah. Pisngab neem, snabha neem neotia. Haba poi kum ke binta pin kongu samdia namar pim kwa namar do ang lada pisngab kane la shai pimla ban yait kadba pimon. Take a dog and ong shisen don order comes from the brain kodo tiano namar lada pisngab ya kane ngans no kulmar la shai la shisngi namar pin stang ban pinyajan ya kado batka mensiam kabaka do kamkua. Hallelujah. Sngam neem, sautu neem. Minda pidiban sautu pidiban pendimano yaka jingyade jumpi u person jingyade jumpi baro pinrandino yaka jingyade. Pan pinrandi yaka jingim pidiban sanshar yaka nega do kaba ong peshane skap kane bam kane pinlekum ne pinsangha kane bahad lek menno. Kaneka kubur pideban sange haka dojombi. Nanda pideban penim yaka kubarayu kubar kawana ka mensiam le riu beleno kindiyat le shong kipchi por shayim mane pulut kambon por haka jingduwai le jingyaseng le mas haka ne kayom lend le prapop kaka saduniyam duwai lindi dimbana puzon yaka Bible kadoka ongomno ani mano balaban lekane ngasamtia. Yes or no? The minda pistang ban pinkalain. Lent kabamod pi pinkalain yaka mensiam ban pinkongu yaka do. Omdeshu ban kongu yaka do. Kongu yano part. Mensiam. Minda ka asngi piong. O kane ka deka asngi todi. Tongan sha jingit. Kado ka ong. Ladapi sha jingit. Pidon shini. Pidon bipi. Pidon jimpang. Pidang di tawai. Ladapi le kumne pinsakalon yap. Te pinong kumno. O taladalong kumta. Tangan kongu no yame kodo. So dunia, laipo jait ke dao kado kan buha kama jumpi, kaba pishim kano ka jingarai banle, then kado kirli mano bala banim klem bam do,
Satu niam laipo jait ki daw kan sabu hakamajongi hakatagapor lada pilong ke ba penkalai na kamen siam kai kamen sejak kumu Moses kumu Noah kumu Jisu pinsayo ya kamen siam banong Jisu ulaim kumne Moses ulaim kumne Elijah ulaim kumne but rikuit kilaim kumne tengaru ngala ban im ya kaneka jingim ngidon ginuksa babun hakamajongi. Hallelujah. Sautu baro, this is Lent. This is the jingmur jangka Lent. Nangda kabalang Catholic ka jingi kai niam jangka balang Catholic 6,000 sauspa Henry poong alms giving. Prayer, fasting, alms giving. Taminda balengi ngi ai sine yekiway. Balengi ngi yarap spoon mensiam ekibaduk. Namar male Baningom prayer ni psnaya ka jingade jongi badu bale ka jingsha jingit ni pendimai ka jingade jongi baro shi riniang ya ka person jongi met bat mensiam nangda alms giving kalong ni pendimai ka jingade jongi para beriu habanga nga kambon ngala sha jingit ngala ngo beriu di haposhi tayo san kilo do haposhi tayo minda habanga rai banum bam doshu hakaneka saupus ngi na mallaki tayo ngalayo san kilo do kador janga do shi kilo dosniang sau spa sanbu tinga hangne nong stoy ngam tip kawai pat ka jaka sau spa sanbu indusan kalapoi katno lapoi lai hajar tam denem day lai hajar arspa ne arspa sanbu tinga lapoi kaneka lai hajar arspo sanbu tinga ngalabu shilia banlia yu bantir sopti timayanga banlia yu ngalabu kaneka lai hajar arspa sanbu tinga ya kabangala kinshow kindia na kaban bamdo banyarap yakibaduk minda leseng idon Henry tayo baro Henry tayo ngalarai banum bamdo ne banum bamdo ka ngayim hakajur bad nga pay katno tengga nga syait pelud na binda kene baro kita kipisa ngalabu shilia endala kut Christmas Easter ngan raya kene kapisa ngan leis jingo ya kiinga sembaduk nganong kane kadeke sojo nga jingsha shitam janga do shimkong pintir sopti akikon pinsna ying namar ngayoyi pi yim barobor ha ka ying trap pinsna ying ngayoyi pim junang ban pa kikun sa school pa kikun jombe sa school ngan sino ya ka by school jombe kikun jombe mindaus nem nang no kami kane kapisa haba pila kinyot ya ka do jombe haba pila senshar ya ka do jombe haba pi pinkongu ya ka do jombe kalami pisa Bad haba pilait ay kata kapisa kabeneng kan tapti halor jompi kabeneng kan tapti badong sabar kane kadeka jingkua jongaru halor kane kingasem halor ni uramba halor kane kalongkomi bad kabeneng kan satoshi sundon ya kakerten jombi ha ka kitab jingim kabadon ha ka keti jong ukun lamborot bandong mindaus nem ar hajar arpo Henryo kane ka kong uni uramba kini ki samla kila dahaka bashashitam ha ka met kila yarap ya ki badok te baharo light tilli ki binta janga jingim pela pendimai ka jinga de jambi badu ble pela pendimai ya ka jingim shimet bad pela pendimai ro ki himmen ki para saudong hallelujah sautunem kane kalonga lend katkom ka jingi kai janga balangan ai shushu kindiam halor kane ka jingi kai bangad kabalangka ong ka Portland ngi pendimai ya ka jingim mensiam kamdame ya ka jingkular baptisma kaneka saupus ngi kalonga por bangi puson jilliu
halor ka jingim kristan bangi pendimaya ka sap ka pong jong men siam bakoy pideven pendon ka manlakas ngi onde tangkawe kas ngi utrai onde tangkawe kas ngi toding man kas ngi ko himmen ko para sautu man kas ngi wadnum minus what shis ngiru nakane ka por lent sadunia bon apde jong ngi climb and minus yes or no ngi climb and minus but ngi pintamru ya ka dona ka bangile yes or no ngi kran sarong oh mangas ngi toding minda usnem ngalale lindi dimbana mindo yayu tang hinrius ngi pela le lindi dimbana nanda pi kran sarong haba pela minus laipo line laipo saus ngi jongalen wadnam kran sarong uble hakamat ki bri kinang very good kong very good ba henre hakamat uble omdon jing tapti yapi haba pi shimkia man lakas ngi hagalen pilaban snowcomen hoy ngala job mindaus nem man gapor nga shimrai henre ngam shim la job henre mindaus nem ngala job snow yade snow dene klam snow yade menjur ne kattokan nongot klam tre menjur na market do kam sha yapi nanda ter Nangda kawai pat kabinda kabakabalang kabukalong kane kalong ka por manlaki liturgy jong ka mas mangas ni dongi jingpuli kabasho mensiam larangam late mas ngam yusngo ya kane so dunia ha liturgy jong gini ki saupos ni lent kadon ka jingpule baja jit kerpang bangin do puson bangin do penim ya ka mensiam nangda ter Kalend kalong por bangin solidarity ngini along kawe badu Chris lend kalong por bangin along kawe badu Chris nanda sanspa saupu jong ka CCC Catholic Church jingi kai ka ang unite with the mystery of Jesus in the desert kalend kabamud kane kalong ka jingkot ka jingwer ya manlaki kristan bani along kawe badu Chris haka rikenja ngipat ngialong kawe badu Chris haka hangno ngialong kawe badu Chris haki ying jongu Simon hangdau Jisu la shombam baki ne haying jongu Matthew Jisu la perlong jingga wahai hangdo ne ha kana Jisu la leisha ka poika poimen lend also kalonga por jonga poika poimen naga bindabon ngot sadunia haka jakka bangin leisha Jisu haka rikenjang ilait no badu Jisu shano Shaka kana poika poimen. Pay dia ke jinglong arsap jongi habaka balanga on leit lang badu Jisu shari kenja henre ngimju poi haka porlen shari kenja ngi poi shano shaka jimpahu pahai ngim pinduna ye ngim treban shashitam kindi atru nandang yong kadekalen omdon jingmud kane kadeka jingmud jonga bala kane kadeka jingmud ngam hikai ye jonga nga hikai minta kasni tang ya ka bala batai haka balang bad ka jingi kai jonga balang kanamba pindus no utu shai kada kai kane ka jingmud jonga lent hallelujah nangda CCC Hindrius pa katpra ka ongumne all who desire to be saved must all those kitu ki batrang ballom bala penim basha penim walk in the footsteps of Christ bearing their cross. Kito baro ki batram ban shapenim kide ben yai renga badu Jisu dakaba ba yakadimbana kane kade ka jingkundu jonga balang yangi te manopat hikai bakala yangi manobala on kalam kalabiang kumneru manobala hikai yangi ban pinjam no kindiat kabalang kam shimla hikai kane kalonga por kabakar kotam shimkia kito ki ba shimkia ken seizo shibun haga jingim jonki nangda ngan ke kai kindiat ngala ong yaka jingi kai jongki patimen ru kindiat ngan hikai minta jingi kai jongki patimen don bun ki rikuit ke bala im kuit kini ki rikuit bara ke la im hagi snem la kakis nem balai kis spas nem balai basau basan haka porka balang kalong kawai mo
Kene baro kene ki jingikai na kene. Shua ban kaladia kabalang. Shua ban pen kaladia kabalang. Shua ban mi bongi kin huon kristan kene ki. Ka uban ningkong ulong Athanasius. Saint Athanasius bakuin. Ubala yem komba ka snem balahai bad basau. Uong the mirror of the soul is fasting. Mirror of the ka it kemi deniam de ka it kemi jong ka mensiam kalong jingsha jingit omte tang ka jingbam henry ban pendabru dakatinu balai feed on the word of God pide ben penkadangru ik mensiam jombi dakatinu balai kabamot hakane ka por jingsha shitom ba ka lent Pide ban shim ya ka jingarai ban pule ya ka Bible. Lada pemla ban pule baro ke kitab janga Bible pule minimum New Testament juttam batimai. Shim kia baram api bas ngap yanga ban pindap no hakane ka ayam len hapos saupos ngi ya ka juttam batimai suk ban pindap lada pi don gamon pela ban pindap suk ya ka juttam batimai baro shim rai shim baro kilongame badon hangne rai mangasni rangat bakikon ngin puleno ya ka Bible. Hallelujah. Pilanian yes or no shupu samr ki kamendo epidemen menjur. Hallelujah. Nangda John Chrysostom bakudu ong komne money saved by eating less. Money saved by, I am reading English what he has said exactly. Money saved by eating less belongs to the poor. Money saved by eating less belongs to the poor. Yaka pisa ka ba pela tengkai da ka ban bam duna kade ka jongi badu. De ban poisha ki badu. Minda usnem. Kaba pishajingit. Dasa pishim yaka jingrai. Namar kabalang kai ban shajingit sngi balang bada sngi toding. Omde sngi balang bardapai marwe sngi toding bakuit marwe manlake sngi balang bad sngi toding. Kane kade jingi kai haka didake jingi kai jongi apostol. Didake don kabe ka kod kaba shua ban to ya ka Bible kila to didake. Naka didake ngiyoi ki kristan kila shajingit sngi balang bada sngi toding. Hangdo ngakaran. So dunia don't pun ke bara kabang imtip. Hallelujah. Nangda kaong John Chrysostom bakuduong. Let not only the mouth to fast, but your eyes, ear, feet, and the hands. Nanda wong omde tanga sindur ke shajingit. Henry ki kama jambiru shajingit. Kishkor jambiru shajingit. Sindur jambiru shajingit, keja jambiru shajingit, kajingleit kalandau, kiarna kapor len, kajingren kana kalandau, su ya ke shindur jambi shajingit, nakaban yusno ya ke jakliya baro nakibruyu, set score, nakaban yo iba jakliya haka mobile phone baro, set yaki kang yaki kemat. Tominta pesau tu jingsha jingit kawan chano. Nandangan pule sa kindiat na Augustine bakudu ong kumne. Ka jingduai kalong kumu kinja sim. Jingduai kalong kum kinja sim. Usim kasim donayu pat tapiniang jongi sim kawai ka tapiniang kalong jingsha jingit. Kawai pat ka tapiniang kalong jing spoon idia ki baduk. Jing spoon idia ki baduk. Jingyarap yaki baduk. Kamet jong sim. Kadur jang sim kalong jingduwai. Kasim kamla ban hair shajorong kalam ka tapniya. Buon apdang jong ngilong kum kita ke sim kalam tapniya. Buon ki kristan hakane ka juk kaba kilong kumno pilong sim bakwa ban hair shajorong henry pimdon ayu ongjam pimdon tapniya. Pimdon kamin sim ban shajingit. Dunabha
Tendeng haba ki bri ki wanda ka mon la jong ban shong retreat inner healing hang neng yong ho shisin ngin kiano na ka bam ka taru don ki bri ki wan sop biscuit ha ka pla jong ki sop biscuit tu so duniam ngilong arsa palat ko himman ko para ngimde ki sim kin poisha jorong ladang ngim don tapiniang u Agustin bakuduong kalau ngayu jing sha jingit bat ka jing kindia nanda ka wepat na ka bang sha jingit ban ki kindia I know haki badu kata ka por kini ki tapniang bara artilis tamban hair kan sas klein tengin sa waladang ilong ke bakia ngin stamban hair sha jorong will soar high into the eternity hallelujah pesotunem Pilong kisim ayu, ngilong Kristan, ngilong sim, kelem, buon ki Kristan, hagane ka juk ka baminda, kilong ki Kristan, kelem tapiniang. Kisim kelem tapiniang, kin sakud ha kindaw. Ladaki persyang makan aru, kin habbiang. Yes or no? Yes or no? And this is the actuality of our Christian life. Nandang iyong ngikran sarong ngalalekum da mindoy ayu habang imdon tapiniang. The basic pillar of Christian life. Kaway kabayade bat ke jingim mensiam kalong ke jingduay jingsha jingit bad ka jingyaras bun yakibaduk. But Nangda Leo the Great, Ulio bakrao ulawang kumne, ngide benyay lemba ka spiritual tithing. Ngiyos ngo siya pang tithe, si bindana ka sipo siya ka balang, don buon kikinhun balang kile, henre mangi ki Catholic buon sin, ngi kapanap balat. So duniyam, si bindana ka sipo. Ulio bakuid bakrao spiritual tithing. Ngidi benyay lemba ka spiritual tithing. Kabamot, 10% naka por jongi, naka sab jongi, ngide benay ha, ubale hakane ka por lent kerpang. 10% kabamot ngidon arpo saw kanda, kabamot ar kanda saw po minute ngide ben perlut mangas ngi ha ka jingduay. Ar kanda 100 minute ngideben perlut hakajing duwai nakane ka 6 घंटा 100 minute late mass bakuid min step late mane sakramen lada pidon lad duwaya ka jindi dembana perlut ruban pule yakakti nubale hallelujah yes or no kabamut 10% spiritual tithing haka farang yang spiritual tithing I know 10% naka por but ka jingla jombi sha ujisu hakane ka por len pilaneam pindon por piong pindon por pinso ngibun kampalat piongendre pi ki bawang pindon por daki handa pi perlod hakamat ka TV bat ka mobile phone yes or no Piki ba ong don por katno por paperload daka ban petia ka jingya lakai kumta terendre pimju petia ka jingi kai ka tinu bele habangi pinmi mangasngi ngapinmi mangasngi nangne nagar tree centerendre bon ki bru ki ba yoye ka dur o kane ka ngi sautu ki tinu bele ngim kwashuendre ngi kolo iban wadia ke baro pa pengaman ngi shipor arpor yes or no spiritual nakabinda ka burom jongo bale hallelujah everybody understood baro pila sauto kumno pideven rakhe lent mynta snem ong jambaro spiritual tithing omdon ketin ba kaktin kasing omno man ongro ngamtip spiritual tithing kaba mod pideven tithe I 10% sha ublena ka por jombi menjur kito ki bamju late mass kito ki bamla ban late mass namar pijingai kumno shimmenta badngi habangi ai nangne live mass mangas ngi yapi nakabinta ki ban onggendong bajingai palan na kayimane parish budi yangi
puson bangi mangas ngi pin sngapi ke tinu balai bapule wad lada pimla ban pediang ya ujisu pila ban pediang ya ujisu ka communion mensiam ha ka bashong ha ka nongendo so tu niem na ka takadang imbat sange ya ka ne ka jingai mas omde man pinjai tu ya pina ka man late mas ga ka perkat ya ka batia pa ha ka jingdia da ka perkat ya ka batia hospital da ka perkat ya ka ba shong nongendo bamdon lashu wad lada kitrang man late mas ngi ahai kumne kanamba kadang yarap ya ka mensiam jompi to pindon kam ya ka ne ka lahat ka lindi pidiang ya uji sumangas ngi ha ka communion mensiam wadlada pimlaban pidiang ha ka communion ha ka met pilaban pidiang communion mensiam hallelujah ongjam hallelujah so tu va minda so duniem kumno ban rakhe ya ka len minda usnem pin konguniem ladapim kongu kam mindoi piwan ladapim naga pindaga jingkoi jingkia kam mindoi ladapim kongu ya kane yes or no kai ka bau jisu trang nangi baro kalong nginang yaid kumba yaid ujisu nginang le kumba le ujisu nginang im kumba im jisu kenamba ngin salong kumawu ha ka jingim jongi hallelujah pikoloi ne em Pila shimnem ikajingrai hapo ka mensiam jombi. Lara pikohan masangne hinrio shitang mangas ngingidon masangne. Pila ban one join roya ka online lara piko. Mangas ngi kindai hadu lai shitang idon ka jimene sakarmen hangne shakrum jongane ki imane. Pila ban shong duai, pila ban pule Bible, pila ban ya lindi dembana. So dunia. Lada pidon ka mon Don bun gilat kilindi hakama jompi. Henry ladhapim don mon pi ong ngam nang shu banduai ngas ngau ngia banduai ngas ngau thai banduai ngas ngau jerem banduai ngam don por banduai. Lent kalong kabakar pang haka jingim jongi nangda. Lent kalong ru ka por kalong kum ka pharmacy bad kabalang kalong ka pharmacy na ka bangi shimya ka dawai kabalang kalong ka pharmacy haba pilay doctor in to ka we ka kod tit kane pin lay maresha ka pharmacy pishimya ka dawai pin lay bam hadu banda koit na ka taga jimpang and haba yakaba pishim naka balang naka pharmacy kalong medicine kaya kaba pish bale pilay siya ka pharmacy panshim medicine kadawai kalong ka ketinu balay kalong ka ketinu balay kabantre sa tuniyam pimjulay siya pharmacy banshu peitkai and repilay siya ka pharmacy banti dawai kata ka dawai piwanra shaying pidi pinsa koit na ka jimpang hagaju ka dur ko himmen ko para tur shajan ka balang tur shajan ki imane tur shajan ki tolong jinga e ka ba wan tu na ka bala nanda dia kane kalong ka tinu bale kanai jingim yapi kan plai lud yapi bad pinsa koit kumjuru o Cyril jong bakku jong ka Jerusalem ong kumne yangi Fasting is the bitter herb. Ka fasting, ka jingsha jingit kalanga dawai katang that cures the soul. Kaba pinkoit ya ka mensiam. Naka sweet poison. Naka bi batiang of worldly pleasures. Fasting. Kadu katno ki rikuit ki kendu yangi halor ka fasting. Ngi pat ngi stang ban klet la jan long klet ki kristan ki stang ban klet fasting. Ki pin kalain ya ke baro ki fasting ka ba mod onde ban ki ana ka bam ki ana ka mobile phone chipor. So we can start minda. Ladangi can start ru hatong 11 pin kalai ki jimur jongubale. Ladangi can start katno ru Jubang bianga hatong 11 pin kalai ka jimur jongo belai yam ka jimur jongo belai kalong kabawan shangina kabalang na ka tino belai
na ke jingikai jongi pa timmen jongi kana kane ke jingikai kamla ban kala namar kade sacred tradition sondoniam tinaga tagadau ko himmen ko para pi ki bas nga pianga nga kendu jur yapi haka juga dur nga kerparit yapi shimgiano yaka ayam lent mindaus nem shimgiano yaka ayam lent shimgiano yaka jingdawa jonga ayam lent duai jingsha jingit puson yaka tinu bale shimminda hakamas bakui lekha ka sakramen perlang lindi di mera mangasngi Pilong lindi di mana mankas ni omde tangs ni todi marwe mankas ni lapor ban pilong lindi di mana namar lindi di mana kadon ka bor ban yo jimpen jam pura mankas ni naga takadau hadin man ki jingduai lindi di mana ngi duai na benda ka jingdumu jong uppa ba kuit bale ngi dawa ya ka jimpen jam pura lada pila ban duai mankas ni lindi di mana pensayo jimpen jam pura te pensalong kristan bajanai tam lemba kane ka jimpen yard bastard jom uble haka balang haka nega Poland nga duai na benda jom pi baro ba pelong ki ba kuid haka jingim nan pen kut kumne da kane kanti lent is not proving how holy we are lent is not proving how holy we are by our sacrifices but discovering how much we need God how much we need God. Kalend kamde kapor bangin pinpao ye kakamat kibriyo bangilong kibakuin amar nga shashitom katne Henry hakene ka jinglenium baro ngide ben lap ya ujisu haka jingim lend kalanga por ngi washi daw jisu ngi shem yawu tawad num pelut kai ka por nados ngi balang bardape sha jingit ngi balang bardape stang da ka jing sha jingit aitie ka jing talot jombi baro haga ta kasngi ong yaw jisu hakini ke snem baro ngala im komne lada lom plapop haka ngi balang bardape ne shua kata plae ki pop pin kre ya lade nang ta yai haba pilap ngop yang hakapop mareban plapop wadnum ap hadu easter ban plapop wadnum im hakapop kalend kalong ka por ba pen kuit bun gi brikis ngauto bakala haka por lend kiong ngan late plano haka sngi todim bakui pin kre baro sapos ngi kalem le pop ye sautoniem bakala bun apran jongi bakala ngilaban yoi ya ka line bajrong hamal lagi sngi todim bakui hadin balale pop baro sapos ngi kiwan yang lain bakala shisha aga jimut jongene ka yom kalong wadnum le pop kiar na ka pop im koi yale stam ban pinduno ya ka pop na ka jingim jongi katne labiang nga kermen bay pilas ngautu padu jisu in karku kardo yapi ban stang temai hagane ka ayam lent ban duai ban pen kare ban kala ka bamut ban long ki kun ki baken sai jongu jisu kapre bela ki kama jombi duai kadba ujisu wan hapo kadonur kamen siem jongi hagane ki yukirish